Kani gade Pati CCTV. Nakabanta ban pensok hakalet kawan jengki kena skol haki pratli ki snong ki baha bapo karai nong khra mat karai nong lingdo ki baran hapo ka Riboy district mat ki baha bapo ka nong po constituency nong ai boy barang ba jong ka sarkar jala bolong ru MLA kini kathan hakan rew trek mentau no pra knowledge ban IT ki artli ki bas ki balio leng ba ka scheme Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission JNNURM Dr. Diri Lapang ula IT kini ki bas hakajing penya ba kajing pen jong ka senjok kilong kami jong ki artli ki rat kabala tep kum ka nong khra nong lingdo Women's Association hakani ka singila sakhilang ro yakini ka jing ai kini ki bus dau district transport officer ka Riboy uba W Makdo ki bor punya snong kilong kami ki rangba lam kino hikai bat ki bor punya skol jong ki skol ba per ki bana kani ka than kum jo ro ki khna skol yakini bus ka sarkar ko ai pi artli ba pide ban ai ya ka ba jo ban chi sarkar kum badai bat kine phila ban kamai hangnong no ka ban kong pide ban pej ba kina skol kin yo ai kan kumenta kan please skol do February dan do bro December ba do January phila mal kamai chan no ka shlong go ti chno ka sen ba bian bat pide ban dikna ba ga jeng di tiket jo pi kal ngo bian la femnang ban di try handyman jo pi udi tan sanpo tiket ka ba passenger ula dan chispa sanpo klem tiket saya supply jo no ini ini teng nam kan tang ne tang ba so tho so jing don ba kata mo di jo don ba pi na ma check ini ke baro teng snow ba ke jing teli jong pi lo kami artli ki right piang rang ba but pio ke full support ne kersan jo bilung do jong ki long san ki jong pi jong ki ne ki rang ba jing baro pi don ke jing kersan nang ero na du ti ro ba jing kersan ni sungai begini ki artli ki nya akan menra agar sok ba Kani gade Pati CCTV.